khot kat pat iu ton snow pi bo ni fi ki e ki crowd ki ba ya ka ba fi tip bagade kita bangi khot kat pat ki teng jong try kat mi nang ni pertengi kat pat i try ni shakri u ni mani ka teng ga jong om un pen ingi ki e ki ba crowd ki ba ya ka bangi ngim tip ka bo ngim pat ji ngi pat ji snow kam shim mi na ka donot ka jong ni kilong kita ki bo try la kre lu pan na ka banta kita ki ba ye ya ngarap lagi jing semua you blai sai sien de por menta ya ka bang yo pat ban ya kren bat pi leng bagani ka kubor step agani ka por ka menta ngi don ni ka lenti ka ba ni ya kum ni bat ngai i sibon ki kali ki ba ya ka lenti ka sengkin bat ki brio ki don la ka jong ka jing thmu shenu baki kin lai ki don la ka jong ka destination la ni ka jaka baki kin lai halagi jong ki kam ki ba pher pakata ka dei ka jing si sha ba web brio udan laga jong ki kam udan ru laga jong ki jing thmu bat kum taru la don lupa ya ka jing perkhat chano bu un let bat chano bu un poi ngangai kat ni ki don gini ki brio ndei tang ba ki shu shong ka kali shu kiu ka kali kat se ba poi ngangai shab kin mi na yeng ki on jing thmu begin let cha e bakata ka de ka jing si sham la dangi kren ni ka bakin jadok ka long kum ta re ba kren ni kon jam sim bat kwa am kli fi ka ni ka sngi menta pitip nam se e fin let pat haba fidan ni perthai fitip se efin lai ne fim tip na se efin lai kata ka de ka jingkali ha ka por ka matanga ju ong ka ni ka wai haba ngi kiu ha ka boss ndei bishu kiu la kiu ha ka boss klum da tips e bakan lai ni haba ngi kiu ha ka train ngi kiu ha ka airplane ndei tang bala dei ka train ngi shu kiu la ka kiu ni ba ka de ka airplane ngi shu kiu la ka kiu rei ngi da don ya kata ka jingthmu sha e bangi ngen lai sha kata ka jingdon kam ya ka bangi ngen lai ngi lai chata ndai bang shulai la ka lai kum to bang ngatip ya kan ka wai bala dangi shulai la ka lai ki poisa jaka ka bang mithu sa ka jaka ka ba ek ngila ban ja lan tiru ban kala ban wan ra ru sibon ki jing bam sungo tanat ha ga jingem bagari ka tang ko abnong fi ha kan ka por ka ba menta kilon artli klenti ta tin ju blai ka ong ka wai klenti ka ba lam sa ka jingem ba ka wai klenti ka ba lam sa ka jingyap baka babel ka kren ka tana ka proverb khat saw khat ar ka ong don kalenti im ka bej au breu en re ka bakut kalong kalenti jong ka jingyap u jisu ong kita don artli ki krdop ka wai ka bakem bat ka wai ka bakloi teleng ta ngi jit kalenti ka bakom no ngia kalenti ka bakom no namar ha bangi jit ya ka bakloi ka suk ba ong kloi mut ka kloi ba le ke suk ba langi kwa ke ban le bej ka bakwa ka donot ngi le bej ke bakwa man sim ngi le bej ban penhun yang ni ka maladi ka daladi ka jongi kalenti ka kluit ba jong ka persei da kwa ban ni le kam sneur ngi le ba ni kwa ban ni le kam jakliar ngi le ba ban ni di ban ni bam ni kren sang ban em ka jing em ka ba mo kum bam dan kanu ka ba bangin ha ban ai jing khan ni no kata de ka jing em jong ka persei ma bagi breu ngi long ta ka jing em jong ka persei ka long ka ba kluit kum ta na mar ba slow bet kum bangim dan ban ai jing khan ni no and galenti ka jong utrai kalau galenti ka bakim mangitip ini ka wai abang ya ka ni galenti ngitip ba udan unong sim jing khan ni udan unong bishar bangi ngiya ini galenti imdei namar ba ngiya bamban se na ni ngiya namar ba ngihaban ya la ka ya namar ba ngitip ba kai lam sa ka jing im kam dei kum tam dei bangi shu ya ba pen boril dei ban ya ini galenti ringiya ni galenti mangitip ay bang nagalenti kay lam siya kajing mangiya ni galenti na marba ka galenti ka ba Jesus Christ uladap ya Jisu buwan sini si pertay uklam ya galenti ka ba kuloy uklam ya galenti ka ba lightland ka ba laban le kat ba mon ye ngi ba ngi puli tin jo bleng ngi ba Jisu ong ye ka ay ka bu pau kren ye ka tanga kren ye ka ay bu pau le ye ka tanga ngale ka ba mut ye ka ay ka ba ublay ta ule ka ta ba Jisu ule ba ka ta ka de ka jingkay ka ba Jisu hikay ngi Jisu deu play tamulawan ha ka baken jado baru hikay ngir ke baken jado bahabang inang ya ini pre ha ka baken jado ka bamut ngi belong bi thik ku mu Jisu ubaya ya ka lenti ka jong pa ubaya ya ka mon ka jong pa baleru ya ka mon ka jong pa amde ka mon la jong moi pi mane langia ya ka lenti jong ka perthai ka luoj ba ngi ya ka kum ka mon la jong ngi kren ka kum ka ba ngi kwa ngi le ka e ngi kwa bangiem ka GM ka ay mangi kwa ka mon la jong ay kan mau ni ka por ka mentam de bu Jisu shukran reu ubu lupa ini ay ki baro amarkan sa poy ka por am bangi wait breu uhaban ajin kenyu ta breu ongam non kaman ajin kenyu haban yeng ha ba bin jin kenyi
bal ka jingkhen yo ban a hang no Jesus Christ Bible ka ong gata bom dan the way pat unong bishar ndai tang Jesus kan yaga bala thung yu ban long unong bishar but way breu u hab ban ai jingkhen hakmat u Jesus Christ tadeng ta u breu u ba em magani profet way la daw em galanti ba mo kata ka jing mo kwa ban em na galanti ka ba kuloj na galanti ka ba khem baro ar ki haban ai jingkhen ya ko gasni but kata ka di ka jing sha u tao ba ya galanti ka jong try habang yang ka singi jong ka jing bishar ngi la pu san ke lupa namar ngi tip ba ngin yang ban sha pen rem re ngin yang ka ta ka jaka ba ngin yo la ka jong ka nong ka jongi ya ka ba try la pen kre na ka ban tagi pa eat yo baka babel ka ong kita we korin nong ba ar kot kendai ka ong ya ka ba ka khamat kam shim lai I ka skor shim lai snow ikam shim lami na ka donot ubriu kilong kita ki ek ba ublay la bo lupa ya kita ken ki ba eat yo habang eat yo try ang wala da pen kre lupa ki ba craft ding tang puli Jeremiah lai pulai kot ka balai ka ong to kot ka pat yo ton snow fi bo pen fi ki ba crowd ki ba ya ka ba fifim tip baka day kata habang ikot kerpat ikateng jong try cut me dang ne pertengi kerpat il try ngi shakri ungi money ka kerteng ga jong om un pen ingi ki ba crowd ki ba ya ka bang ngim tip ka bot ngimpat ji ngimpat ji snow kam shim lami na ka donot ka jongi kilong kita ki ba try la kre lupa na ka banta kita ki ba yo ding tau try ong ni ka way mde bu shu ong ji sumo kan mau ni ka way ong ni ong ombro ong hanya try ban yorunga ki ma ki beneng Ritang kita ki bale ka manuk pa jong ha ba beneng tadeng ta habang emang ni ka perthem de bangin emang ka man la jong rangi haban em ha ka man jong pa jangi u ba beneng pakum nung itip ita ka manul ai yakin riu pun riu tuli ki kitab ya ka ba ngi yo I kita ha ka Bible tadeng ta ngi haban puli ka Bible bangi puli ka Bible ngi tip ya ka man ga jong blay ngi tip ya ka ai ka ba blay kwa ngi tip ya ka ai ka ba blay trang tadi takat ngidang emang ni pertengi le ka ktin jo blay na mar bengiet u jisu bang kata uang la da fiet nga kan mau ni ka way ba u jisu u kali u petros ru lai sien mi et na am nga baru kali ngi ru fiet na para u yones nong ba khat saud khat san ka ong la da fiet nga ong jisu fin sumar ya ki hukum ge jonga u jisu ong la da fi sumar ki hukum jonga kom tangan pa fi u nong pentengen u bolong man sim ba koi bon shong sa ba pi ala kerta umen sim ke jing sisakan baru ong ruah ka tu ka ju hi kalen nong khat sao du khat arpulai wong la pi it yanga pin sumar ya ka ktien ke jonga pogum tau pa jonga run it ya pi ban ngarungan it ya pi bakum chu ngin boro arngot pa bur kon in wan ban shong hapo jongu bangin yai sa hau te nga ngastanat ba ta dau jisu ong la fi it fi sumar ke hukum ke jongu bangi it ni sumar ya ka ktien ke jong trai bang ngai try u kwa ngi bangin e ja u ngi le e ka ktin ke jong blay namar mde bomban sin ngi le namar ngi e ju try ngi le namar ba ngim ko abu try un so si ngim ko abu try un pang ga do not na un pang ka man sim na un so si namar ki jing le ke jongi ngi le namar ngi e ju try namar try lo e chwa ngi ka babel ke ongi kata namar ma u la e chwa ngi kom ta ke ngi e ju bat habang idon ye kata ka jing e ka babel ke ongi kata ka Steven nang kong Yonis Mark lan nong ba saud kot ka Prague ong amdan ka jing shipting ka nya ka jing e mar ka jing e ka bajana ka shop nak thiaw ka jing shipting baro mara ba ka don ka jing shipting hang ta ka don ka jing pen wet ma ka don sisa ka jing pen stom ka ta ka don wat tading ta ladang idang shipting gi breu neng shipting yano ka don ka jing pen stom ning shipting gi ksot shipting ye ka jing e ka jing le wi shem ka jing jongi ka mot am shem la penjanai no ingi haga jing it tamo si sien bagi don ka jing it yam ka jing it ka jong try ka don jongi bangi it si sai try si sa ngi it ban le bi ka tin ka jum don ka jing sip tiang si sa ngi le bet ngi em bet bangi it you try ban perso bha tang ni tang ngi bu try nang ka khu ngi ka ni ka por ka bamenta ya ka ba ai ni ka tin ka baleng kot fi ka ni ka sngi ka bamenta ban ngi bu try nang ka khu fi try nang persle fi ban ngi nginom ya kalanti ya ka bangi mon ban le an ngi ya kalanti ka ai ba try mon ngi bangi ngi ya ban dem ta bang shu ya lambur ne ka jing em ne shu ya an tat ne ka jing em ngi ya da ka ba pen so ba e ya try bangi tips ai bangi ngi le de shu ya an tat ka mong pi klem da tips no bangi le ini do ai ni fon ta
try ai ngo ime ko pa ne ka por ka ba kodon ya ban dwai tan ki khon ki jong me ban ka dwai ko try kin ya ya kalanti ka badai kalanti ka blong ka kum ktin jong me kum ka mon ka jong me ba that ki bor jing te jing khom ki ba te ki khom jing mut prakat jong pi ya ka jim jong pi baro kita kin dukut kin light not san dan do menta em ka jing em ka ba thamai mi ki ke baro ki long thamai ha ka ker teng u chi su nga dwai nga ker khu fi amen amen try ker khu fi gen second do pat ta ka wai pa ka bor step ku bless you bon amen